Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Na kajing mi kajing keno halor kajing sa alek klamakor ki thayele kai cricket ka jala ringkat kajing persang ban tapit miau yakani ka kam da ki nongket kam Kamigalaya Cricket Association MCA na kalyang kahinyo trap Youth Council HYC lingba ka Sports Cell CEC haka arpun reu terik jemang arja arpun reu kalapha da kajing ujor syaka kong Ida Shisha Nongrang Director General of Police DGP Meghalaya but syaka Board of Control for Cricket in India BCCI badai bentuklar mardor halor kaniga benta. Habakran sikilat pathai kubor na kalyang ba Roy Kuparsan Ram President ulaong. Bana kalyang ka DGP kariban penlong ya ka jing toket ka babanya bat ban pensitom ya ki brio ki badan kti hakani ka kambean. Ulaong ru baka BCCI kariban penlong ya ka jing toket ka balat lot bat ban omai lat ya ki badan hakabor ban wan tuklar halor kani ka kam baladar lap ya ki badan kti kariban weng kam mardor ya ki. Nolor kata ulaong ru baka board kadiban ai jing da ya ki thayele kai ki basak ta khnang bakum kani jing ja kanom jia su nang ni sakman Kaliang jong sing lemba ka sport cell mendaga sngi ka arpun riu trik jong bana jemang kila pha ya ki atli ki city ki atli ki bor ki habaide be jing ja jong baide ki jing ja ba ki thayele kai cricket jong ka jala Meghalaya ki kumbala pau lomba ki kubor baki la sha le klem makor sha khta bakum ta terter ya ka baki la ay ka jing ujor ki bor ki bedai pet bat kumjuru ya ka bana ka na kaliang jo ka Meghalaya State Women Commission ka asim kam lor kani ka jingja na kaliang jo ka seng lomba ka sport cell menta ka singi kila pha ya ka jing tho sha DGP Director General of Police jong ka jala ka jongi ban penpa bahwa wala kani ka kam kala don ha po ha kami jong ka Meghalaya State Women Commission nringim la ban len pat habang yo ilong bagi khubor ba kajingja kalong ke ka balong bean but dei na mar ba kidon kijing kajingja bean ya ke bala ru ban pengat kat kum ki kendon jong ka an ki ba fer but kumju ru ban ka don ru kajing keno ba ka don kajing persyang bantep miawi kini kijingja namari kani ka kat kumlong ga ki khubor bangi yo kalong bai kini kijingja kini githayele ka jong ka jala la depan aya ka official complaint na du kalai 3 December jong news nam bala dam mentala jan riu benai kani kijingja kam simla pa perthe ti imat kadon ke salendet ya ka bana kaliang ki bor peniat kamtam ya ki he jong ka Meghalaya Cricket Association kila persyang bantep miaw yang ngejing ja banbu syarut kelam depan pa lane kelam dawat ngejing sisa namar kumboong hi ka sexual harassment ka bangi ong ka offense lane ka kambean ka ba la ban pensitom ha ka bagi lembah ain la ban pensitom ti nakaliang jo ka sengila tho ya ka lembah ka sport cell la da ban tho ya ka city sa ka DGP da ka ba bu kajing dawa khmat jong ke DGP ba ki police lu nakaliang jong ke police department ki daban simkam halor kani kajing ja namar kumba kalong hi ka serious offense kami ong sexual harassment kumjuru ka conspiracy na kumanta bantap miaw kani kajing ja ti ka seng kala bu kajing dawa khmat jong DGP ba ka police department ka daban register case persya ya ki beri ki badan bentah kani ka kambean but nakaliang jong police department ka daban penti kenaru ba kandon kata ka independent investigation ya kani kajingja khnang banlam ba manu la kita ki beri ba syak keno kidon bentah kani kambean ni kumdon balada don lada kidon bentah kani kambean dai ban pensitom ya ki kat kum ki kenon jokaan berakajuk popon kaliang jong ka seng ilabu ka jing dawa khmat jong ka police department ba kidi ban ai kajingya da ya kini ki thayele kai jong ka jela khnang ba kinom syak berngem khnang ba kinom syak penting haki beriyo ki badan nakabor khnang ba onlap ya kajing sisa halor kini kijing keno but nakaliang jong ka seng ila tho ru ya ka city ya ka complain sha u honorary secretary jong ka board of control for cricket in India lane ka BCCI ban pentep ya kani kajing ja ka balaja apo ka Meghalaya Cricket Association namar ku mengitip hi ka Meghalaya Cricket Association ka associate member jong ka BCCI ka ba
ka BCCI kalong kham hajrong bat ka bapet ya kini ki tanat trikam ha ki jela ki bapera ki bapet ya kajing la kai cricket tina kaliang jong kaseng ha kani kajing tho ya ka bala tho ha honorary secretary jong ka BCCI ngela pan pau ya kajing sokhia halo kini kajing jab kumju ru ban dawa ahmad jong ka BCCI bakadai ban pelong ya ka independent inquiry na kaliang jong BCCI ru halo kini kajing ja ban penting kena ba kita ki beriu ki ba don bentar ni kam tam kita ki official jong ka MCA la kalong ki president ki vice president ki secretary bukum ta ter ki manager ki coach ya ke bakum kita ki beriu dai banbu ha ka suspension pending inquiry nang ba kata ka inquiry ka ba let's say ka BCCI kan penlong lane kan pha ban penlong kan long ka bukhui ka busuba kan banom sha interfere kini beriu ki bedona ka bo but ka balai ka mengibu akhmat ka BCCI ka long ba ka BCCI ka ban penting kena ba kini ki thai samla ki thai yale ka jong ka jala ki ba bu ya ni ka complain ki bla mi shakhmat ban bu ya ni ka ujor persya ya ni ki beri ki badan abor kham tambe you coach manager but ya ki official jong ka MCA ki bla persyang ban tep miao ya ni ka jingja ki dei ban yo ya ka jingya da but kam dei ban don kan nu ka jing penting ka jing pensmit ba ka jing berngam ki hak ni ka jingya lenti ban lap ya ka jing sisha but nakaliang jong ka seng ilabu ki jing dawa hakmat jong kini gibor la kalong ya ka DGP jong ka state ka jongi la kalong ya ka BCCI ban penting kena bakum gini gijing jakim dei ban janang ni shakmat bat khamtam ru ban penting kena ban lap ka jing shisha ban pensitom mi ki beri ki badan benta hakum kini ki kambe an khnang ba nang ni shakmat la da don kum kini gijing ja ki beri ki basha ngat hakani ka hakum kini gijing ja la ni hakum kini ka pot kinom tiang kinom shong lan kinom shus ngap rekin mi shakmat ban pau lan ne ban complain ban ujor se keyboard ke badai pet namar ba kumbang yi mi menta ka jingkeli ka ba baro ngi kren kolong ba balai keyboard ke badai pet la kolong ke MCA ki officials yang ke MCA mental an riu tilik banai balai ke kani ka jingja shamla mi shakmat shamla pau se keyboard badai pet tak haduk menta dang menta katayo ngi dang yo i ba ka Meghalaya State Women Commission ka Shimkam ti ngi i ba kadon ka jing persyang le se ban yada ya nur kadon gajing persyang ban ya kani gajing ja ban supenja klep kumtu kadon gajing persyang le si ban tap miao gajing ja klem da pensitom mi ki beri badan mentana ma kumbang ong hi ki cases lani ki offense yang ka sexual harassment ki ba wan ra jing tin jing smith ya khamtam ya ki theyele kai ya ki riben thei ki badan benta kam yele kai tela da kum kini ki jingja onomla ban pensitom mi ki beri badan benta kani kanang kanang ai mensim kanang pensluri ki beri bamelian ban le kini ki kam tingi so ba ka keyboard jong ka an la kalong ka BCCI la kalong ka DGP la kalong ki bor ba khamajrong jong ka MCA ki badon ha ka bor ya ka Meghalaya State Women Commission kumju ka balasim kam so ba dei banti bania dei bantokit but la dalap ba kidon kita kibor kiba khamtam ki officials jong ka MCA kiba shong khamajrong ka bor jong ki la dalap ba ki le kum kini kam dei ban pensitom ki kat kum ki kendon jong ka an khnang ba kum bang ong kini ki jingja kim dei ban janang ni shakmat but ba ki thayele kai jong ka jala ka jong ila kalong ha cricket la kalong ha nu jing le kai ru kinom shangat hakum kini ki apot ba ki beri ki badon ha bor ki shim kabu yaki da ka bale ki kam ki bom ya hap ke imlang salang bat ba ki chap pensitom ru kat kum ki kendon jong ka kalong ko basisha ba kum kini ki jingja ka jaka bikin ai mensim ya ki thayele kai jong ka jala ka jong kum ki ong la kalong ha ka football la kalong ha ka cricket la ki long ha kinu ki jing ki ja jingele kai ru ba kam dei tang ya ki thayele kai shimet re ya ki kme ki pa jong ki ru la kum kini ki jingja ki ja hatu kan don jing singan mo ya ki kme ki pa bikin pha ya lagi jong ki khon mo bakin le simenta ki jingele kai shabar jong ka jala lane wat hapok jong ka jala jong iru da ka ba IT ya ki hapok ka jing pe jing kmi jong kita ginong penya la kilong ki coach la kilong ki manager bukum ta ter ti kini kum kini ki jingja ki wan ra ka jing sier tangi ki thayele kai ki jongi ki wan ra du ka jing sier wat ya kini ki badang khe dang san ki badang mut ban shim mo ban ya don bata ki kamele kai ki ba per ba kum ju ru ya ki kmi ki pa tingi so ba kani ka jingja ka baja lomba gini thayele kai jong cricket jongi ka de mandei ka ta kanuksa ya ki ban ya ka banang ni shakmat
baki beri ki bamut ban sim kabu lomba ki ni jingle lomba ki kam ki jongki kinom yo alat ban le te kam bat de ba khnang ban on pensitom ki lomba ki kendon jong ka bat ki khnang ba kan long kata ka deterrent bo ang yo ya ki beri ki banwan na dien dan ki ban le ikum ki ni kam nang ni sakma Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.